Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haga nongrim jong ka jingat Ñiam balayok diang nado kapor ki menbarim ka Dorbar Ñiam ki Khun ka Raij Jowai hapo ka jing penya jong udaloy kumukhle ka Ñiam ka elaka kum shibenta ka jing Pynkhreh ya ka Jingwan jong ka shat Ñiam Behdeiñkhlam ha ka khat nyo trik ubana jileu arajar arpuai kala pendep ya ka Lehniam kenya aingo aidem ka baju penlong sisen sisnem ya ki so dwar so luti bat ya ka tawir takan ki balong ki rengkau ki basa ki bayeng ban yada ya ka snong ka raj na ka turut ka smer na ka sneu ka sme ka bawan len shop ha ki rukom ba pher hashwa ban poi ka sngi jong ka ni ka jingle Ñiam ne kenya aingo ki shakri Ñiam jong ka raj kata nado udaloy upator ulangdo ki sangot ki wasan lembat ki reurang ba jong ka senrat ki lami syakmat ka yau ka hat pan pendep ya ka waini ki riti ki dostor balatip kum ka kabay mo kenor ka jingmut jong ka ni ka jingle Ñiam kalong ban aingo aidem ha utrai nong bu nong town bat hagi leish nong leirai na ka benta ki jingker khu balayo bat ruban kerpat kerpon bakinda ker ya ka snong ka rai na ka turut ka smer ka pang ka sitom ka khlam ka ngo jong ka ni ka jok bat ru bakin the saipan ki jingker khu ha ka snong ka rai khnang ba ka shong sup shong san kan senchar ne ka ski na yulang do ne ri lai ka ski pendep Ñiam e phet e bhar yong ka rai ka chnong ya ukong san mo khai morlong motom musniang Yoman ke sodwa sulti ciruk wakas mentru woman ke tawir katakan yoman ke nongda nongker yong ke chnong yong ke thau kajing pendep Ñiam man go komiet ko bha ko jinghun mensin ya kajing ki khon ki riot ki pai ki plang yong ke Raij Jowai siang suk chu wa ke Dorbar Ñiam kat kam ji ka yong ke Ñiam emi jing Pynkhreh yong ka wo penjing Pynkhreh ya ke mentru nei benta wo yo yai chek yai khia yai klan apo gini kisi gini kipor nang wo yo upendep ya kan Ñiam Behdeiñkhlam harangkat yong ichat ikimen iki dikasar ya warok lang kurku kerdo wa kakipokir wiang ya warok ki khon kiriat to mau gajing siao do mensit wom yo ichimbenta gi ementa kat wa ka ain sarkar ko duk yo penjengai ya penduna paiba wen iwo yo Pynkhreh ha kan ka por to ye lai lang chiruk wa ka ang sarkar wa kam ginong chong chinong wi kre lang nei benta i jam kam yo yai che yai kia ya warok lang ko blai sibon chi aja